Shubor na kashlem jong unong san hima. Ban penlong ye kajing sengap halor kajing sengau jong ki pai ba nong song snong ki bam hap lang haju ka constituency jong ka MDC na ka benta ban pen bet thamai ka sing tho ding jong ka tayo ka kinhon jong ka delimitation committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala hiar sa West Khasi Hills ban penlong ye kajing lang ha office tray kam jong ka KHADC ka badan hanong stan Hagate ke jingelang le dan lang kinong ilam snong nagi snong ba pher ki baha pa po upo sam jong ka West Khasi Hills ki badan pat ya ka MDC constituency sha ka pat ka district kumjo ki bam hap lang haju pat ka block lani ka MLA constituency ban pensngo ya ka jingkwa jong ki hakmat committee haba kara nagi lat pathai khubor ki khot jong ka delimitation committee ka KHADC ke laong ba ka jingwan jong ki sha West Khasi Hills ka long ban sngam ya ka sur jong ki pai ba nong song snong halor ka jingkwa jong ki ya ka jing penbet ya ki constituency ki badan sapar jong ka district bat ka block shisho ki laong ru ba ka committee kan sapha ya ka kaipot sha ka Khasi Hills Autonomous District Council ini ke jingwan ke jingi ka te ka delimitation committee no kalau ban penbet thama ya ki constituency ini ban pia ni ban pia ada kalau ban penbet maka Kidon kisnong ki bahap siya ko constituency ko siya kijan siya ko pat constituency mo. Then iwan kanang banyak ka hearing public hearing ban ngap ki pat ba. Ke ka bakidon ban om na kalyam jongki ni khot kanang hamne. Ti kilyawan ti don kisnong ki bajan siya ko constituency ndre lapan ngati ki siya ko pat bat ka jikar pat jongki kalong so bahaban penat nok sya ka konstituensi ke ba ki khamjan ke ti ka jingwan ka jungi hang ni kalong tang ka taban penbaji ke hukum kita mar kidon kinam thepot ke ba sya ko konstituensi ki semjing mar ka district ka hap shawai ndre ka konstituensi ka hap shawai na ta ka blok ka hap shawai ka ba ki ngat shawai ka bu jing ya ki ke ki no ki kenja development Tidak halor jong kata Niwan Ban penbek Kat ke bangila bangla kata Tin hasil utah kat no tending ki police station ki ba wat lanik snow ki bawan Kebawan mantag sengi Kebawan mantag sengi hang ni kilong khandai keli ki grup khandai grup kebawan Khandai grup ko kamdai tangi ko senang Kita dan berbentuk cuma hati light di santai Krishna. Pi don ki pakwa banne aju. Nomor ba kapan suke ki. Te nomor ba don nak deng jongki ka konsul ilongga assembly dengan haju MDC ru haju ki ko bakin ne haju. Te mrai ki don pat ki ko ki ba ka MLA ka don shawai bat MDC shawai kita kewan berkepat bala dolong kepala ban penuan hakaju bat MDC bat MDC bat MLA te kidon educational kita napol ke district andai ka konstitusi pat hap district kidon ki bakum kita kisnong bat de ki bakum kita hi kewan mat kerpat pan hapno ya ka konstituensi joki ha kata ke district ha waki kidon ko ban keluar kan bala Nurai kidon ki jakal sekum kisnong ki bami hapon nalay pan verify iki namar pan siya keren nang nene penten nim sotu kata ka complication jongki hadu katno nim sotu kidon kisnong ki bami hapon nalay te hadu lano ya kata te ngin up ya kata ka hukum ke jongki ke nanokin pangman pendak ya kata te ka kat kum gajim tha lagi board ka council ka ba hadu kat nasi pinia betengum gane ka kam ban kim jemutha hadu kan nosni ndreki ong ladat submit report koi kan ba tang kata ka paki ong ini kim syempu lanor